ai ngo yo Blei hagani ka por ka pamenta bo Blei udang pelak yangi banyak sngo ban sengap ika ktien ka jong Blei hagani ka por but sa sen pat nga ai ku Blei ye pi iwe baro haga kerteng ka bat tiang bat ka bat don bor tam ka jong u Jesus Christ ubalong utrai bunong pan em e jongi ka Jingiasyllok hagani ka por ka pamenta kalong Shapang ka Jingsngewhun Shapang ka Jingsngewhun ka Jingsngewhun ka dei kata ka ba ngi hun ha ka man sim ka jongi ya ka ba ngi kwa ya ka ba ngi angnut ngi yo bat kata ka dei ka Jingsngewhun bat haba ngi shakri yo try ublei ula kerku ya ka jing em jingi ublei ula kerku ya ka jing kot ka jing khia ublei ula kerku ha ki banta ba pher jong ka jing em jingi ka men sim jingi ka di bandan ka men sim ka ba sngongu yo blei bat ka jing sngohun ya ka ba blei ula kerku ya ka jing em jingi ya ka ba blei ula le ha ka jing em jingi bat kani ka jing Sngohun karon kam shikadi yang igom ki khon ka jong ublei namara lang yem Sngohun ha ka jing em jing kawan ka jing kwa kangar ka jing kwa lalot bat ka jing kwa bamday bat teng ka pelong yang i bangin sngosi ye ka ba ngi kwa ha ka jing em jing bat ka jing Sngohun ka dei ka ba Blei ushem sngoba ha ka jing em ka jongi gikan mau ka por jong ki khon Israel hagabau Blei ula psa ki daka mana habau Blei ula kerku ye ka jing em jong ki habau Blei ula le bha shibun ye ka jing em jong ki hanai dan ka por ka baki thnum dan ka por ka baki khnyum dan ka por ka baki ot bat kia ka kangar ong ka ktien ka jong Blei naka sam ka ba shispa an reu kat khat ka ba khat sao bat khat san ka ktien ka jong Blei ka ong kum ne sam shispa an reu khat ka ba khat sao bat khat san han rei kilai kwa kangar hari klau bat kilai tan jo yau Blei hagata kari ringkhyang baula ai haki ya ka jing pa jongki han rei ula pha ka jing rai kho ha ka man sim jongki o Blei ula ai ka jing kwa jongki ula ai ka jing kwa kangar jongki hapo riklau hanrei ka bas no si hang nei kalong ba o Blei pat ula pha ka jing rai kho agaman same jongki ko ki lok ba jonga how try Jesus Christ o Blei ula kar kho shibon ya ka GMG bat idon kamban pan ka borno Blei bangin ngimdei ban long ki breu ki ba kwa lalot ki breu ki ba kangar ki breu ki ba kwa ke ka bang ngimdei ban yo haga GMG bat kani ka pelong ye ke ka bon ra ka sngosi bat ka ktien ka jong Blei hang ne ka pen kan mau long bo Blei la pha ki ka jing rai kho ho ula ai ka jing kwa jong ki han rei ula ai pat ka jing rai kho haga man sim ka jong ki ko kilok ba jong how try Jesus tongin dan ka man sim ka jing Sngohun ha ka jing em jingi ka ktien ka jong Blei kong ka jing long riu Blei bat ka jing Sngohun ka dei ka ba Blei u kwa ha ka jing em ka jongi na ka shiti ka jong apostol Paul Shau Timothy ka baning kong gal nong ka ban riu kad khat ka ban riu hadu ka ba pra ka shiti ka baning kong ka jong apostol Paul u Timothy kal nong ka ban riu kad khat ka ba han riu hadu ka pra ka ongum ne han rei ka ta ka jing riu Blei lembat ka jing Sngohun kalong ka jing men toy ba kraw godliness with contentment is great gain ang ka ktien ka jong Blei bat kani kani bandan ha ka jing em jonga kani bandan ha ka jing em jingi bangine be sha ka jing riu Blei bangine be sha ka ta ka jing Sngohun ha ka jing em jingi namar kalong ka jing men toy ang ktien ka jong Blei hoi ka Bible ka perkan mawi ngi shu kong ba ngim shimla wala mi sha kani ka perthei Piket khot ka bod kong namar ngi ngim shimla wala mi ru shi ka perthei bat ngim la ban le kit no ai ru em ko ki lok ba jong how try Jesus nginum la ban kit na kani ka perthei on nagelen ngi kan mau yu job ya ka jing em ka jong job bokum no bo job hadin ba ulamat ka jing ha ka jing em jo
Ulang ubre uba bet uba hok uba yat akan ti ka jong utrai. Handrai ula ye syami ka jing aka GM ju. Berkata kalau ye ka spa ka baudan ula do. Ye ki kon ki baudan ula do. Nang ta. Ke ka ula yo ula do lut. Haga GM jong o. Handrai usngo to ba ulang ubreu uba wan mi na ka kpo ka kmi jong ka na kpo ka kmi jong u lengkot. But uang haga sam haga kitab ujong ujob kal nong ba ning kong kat khat ga ar puwe lingkhot ngalami nagakpo jonga but lingkhot ngan pai pat shata utrai ula shimna long bala kerku ya gagerteng utrai ko kilok ba jonga utrai jisu tugin ong ini kentien ko ujob uang lingkhot ngalami but lingkhot ngan pai pat shata Bat nginum la Bankit iru na kani ka partay ka GM jongi. Kaspa ka buram ki baro kin sa wai no ako wegasi. Bat hang ni ujob wang lingkot nga lamumi na kakpo. Bat lingkot ngan pai pat syaka. Shushu ngikin mawe ka ba Jisu. Ukran ka bating haga gospel kat ko Lukas kalnong ka ba kat ar kat kot ka ba kat san. Uang sumar. Kalanong ka ba kat ar kat kot ka ba kat san haga gospel kat kom Lukas ktien ka jong Blei ka ba Jisu ang ni uang to sumar to kier na ka jingkwa lalot baro kani ka jingkwa lalot kani ka ka ba Blei slosi haga jing MJG Namar ngim sgo hon ya ka ka ba Blei la kerku ngim sgo hon ya ka ba Blei la le haga GMG bat ngide kwa shi kwa bat ka ni ka jinglong ilon ka man pendu haga jing MJG bat ka Bible ka ongkum ni to kiero na ka jing kwa lalot baro namar ka jing mu breu kam syong satya haga jing dap kerhai jong ki kiba udon Kata gari ktien ka jong Blei lingkot ngalami ujobang but lingkot ngan let pai pat ko kilok ba jong how try Jisu tungin pan bor no Blei ai bor ngi bangin ban sumar bangin kiar na kani ka jingkwa lalat haga jing jengi kata gari ktien ka jong Blei ko pen kan mawi haga ni ka por ka mamanta Blei ye kita ka jingsuk ka bajanai ye kita ki ba penne ka jingmut je perkhat ki ba penne ye kata ye ka jingmut ha utrai bat ba kishania ha Blei un penne ka jingmut je perkhat bat ye ka ba Jingsngewhun ha ka GM jongki ka kitab Isaya kal nong ka ba arpun reu kat khat ka balai kong Men bat ha ka jingsuk bajanai ya uba penne ya ka jingmut hame naba ushania hame ang ktien ka jong Blei Blei uang ar ai ka jingsuk ka bajanai ya utau breu la ne ka breu ka ba penne ela ka jingmut banginum ki jingmut ha ka MJG bat ngin shania how try You keep him in perfect peace whose mind is stayed on you because he trusts in you Kata ka ktien ka jong Blei Blei ai ka jingsuk ka bajanai ka jingsuk habang hinangon penne ka jingmut berkhat jingi how Blei habang hinang ban shania how Blei kata ka ba Blei ukwa ya ka jing MJG Apostol Paul ulamat haga jing yat nanti ka jong haga jing syakri ka kam ka jong Blei nagabanta ka gospel dan ka por ka ba yat haga jing kerdo Dan haga por ka ba yan apeng ki jing haga GM jong Henry uang ngas ngobha hagita ki jing telot bat hagita ki jing kerdo jonga ngas ngobha hagita ki jing telot bat haga jing kerdo jonga na ka bantau Chris bat ngiu ihang ni yak tin ka jong Blei na ka city ka ba ar sinong koren kal nong ka ba khat ar kat khot ka ba shipo gong kum ni Ktien ka jong Blei ka ongkum ni. Nabakum ta ngas ngobha ha ki jing telot. Ha ki jing le I ben. Ha ki jing kerdo. Ha ki jing be ben. Ha ki jing shipa. Nakabanta u Chris. Ko kilok ba how try Jisu. Upol ulamat ha ki jing jong Uang ba nakabanta u Chris. Nganyo ngasyam yiki baro.
bangas siam ka jing sngob ha ka jing kerdo jong ha. Naman nga tip u Blei uban pendap i ka jing em jong ha. Naman nga tip bau Blei uban yalam ni ka jing em jong ha. Bat dan ka por ka bau apostol Paul usngut hat bu usngut luat ha ka jing em jong. Hanrei uang hakum ka ka por nga yo bor na u Blei. Uang hamar ha bangas sngot lot hangta ngaklan ong ka ktien ka jong u Blei. Ngikan mawa ka bau Jisu Ukran hakal nong kaban reu kat khot ka ba arpusan ba arpun reu kalanong kaban reu kat khot ka ba arpusan ba arpun reu ka gospel kat ku Matias ka gospel kat ku Matias kalanong ban reu kat khot ka ba arpusan bat ka ba arpun reu u Jisu ong namar kata ngong happy namar kata ngong happy wat kuslaya laga jingim ke ba pin bam ne ke pin di lemne ka met jong pi ke ba pin kom kata ka ka bau Jisu ong uang pipim long ki bakam kor shibon yeki kabor iki simbeneng namar ma u pendap ma u ai ke jingbam ma u pendap ega ya ka jingdan kam jongki kat no tam ngilong kam kor ne shibon yeki ko kilok ba e jong hau try Jisu hot nya yo snow na ka por shapang ne ka bo Jisu ong wat ku slai ka jing em ke pin bam le we pin di ngi ma ki isi ki ba e ngi ma si ki por ba jenjar han rai tang ka we ka long larang inang bat ai ti lot e ka jing em ngi penne e ka jing mot jongi ngi blei ai ka jing sok ha ka jing em ka jongi bat shu u debet ulamat ya ka jing em ka jong u ulamat haka jing em jing u namar ulong ap lang brat bat haba ulong ap lang brat usngo thu kumno banyalam yaki lang brat ha kajing ya lenti Jong u bat yu i hang ni ba u debet ulong ap lang brat haba ulong ap lang brat usngo thu bakit lang brat kidan kam ni kajing bam bat upsa yekilang brot bat upsa yekilang brot habidan kame ka jingba tikum tau ya presriem ya ka jing em ka jung u hagaba kumno ba Blei ulong no ap lang brot wong the Lord is my shepherd I shall not want Hakasam ba arpulai kat khat ka baning kong utrai ulong no ap lang brot janga ngan om kerdo kata di ktien ka jong Blei ko kilok ba e janga utrai Jisu udan utrai jengi ubulong no ap lang brot jengi lalangi dunai ka jing baham wangan ayapi lai duna ka jing ya pi dan play ka jing e habi dan play ka jing kuslai habi dan play ka jing jan wangalong unong ap lang brot jong pi u debet ulamat ha ka jing em jong badong utrai ulong unong ap lang brot janga kapag ktien ka jong Blei uang ktien ka jong Blei na ka city jik Hebrew kalnong ka bakat lai kat khot ka basan tolong ki balat na ka ba it spy da ka ba sngohun bat kita ki ba pidon sngohun ya ka ba pidon haga jing em jong pi kiar na ka ba it spy namar onda habang ila be ya ka kawan rak ka ji sngo si ang ktien ka jong Blei sngo hon ya ka ba Blei la kerku sngo hon ya ka jing dan kerku jong tra ha ka ji em jong pi da ka ba sngo hon ya ka pidan namar uang ba nganom ino ya me dalai haga city ki Hebrew ka nang bakhat lai kat khot ka basan tolong ki balat na ka ba itsbai da ka ba sngo hon ba kita ki pidan namar uhi long nganom ino yame dalele lemne nganom ino landet yame dalele I will never leave you nor forsake you yero yo try Blei ula kular uang nganom ino yapi nganom ila landet yapi ngan ayek ego pipi dan kama ka GM jopi dai tanggaway ka long pen snobha ya ka GM ka jopi pen snobha kasam ko bala pinya ur khat ka basaw gong pen snobha la de how try but un sa ai hame ya ka jingkwa jong ka donot jong me Blei baging shikri ulong Blei wa pandap
Blei bagi syikri ulong Blei ubayu jan kam jongi. Bat un pendap da ka jing da ka buram ha ka jing pendap ka jong u yeki e baro da u Jesus Christ ubau try. U apostol Paul ulamat e kata ha ka jing em jong u. Bat da kata dawa ka shiti ka jong u apostol Paul cha kinong Filipi kalnong basaw ka khat khandai. Ka shiti ka basaw ka shiti kinong Filipi kalnong basaw ka khat khandai wang. Te u Blei jong a. Un pendap ye ka jingker do jong pi baro kat bakum ta ka jingken rai spa jong u ha ka buram ha u Kris Jiso. U tau de u Blei u ba u Paul u lamat. U tau de u Blei u ba u Paul u lamat aka jing em jong u. Bat u de u Blei u bang hiru ngi mat aka jing em jing para bagai bein. Ko kilok be un pendap ye ngi. Ya ke da ka jing rai spa bat ka buram ha u Kris Jiso. And my God will supply every need of yours according to his riches in glory in Christ Jesus. Ublay un pendap ya ka jingker do jong ngi baro kat makum kata ka jingken rai spa jong u ha ka buram ha u Kris Jesus. Apostol Paul ulamat ha ka jing em jong u om ha ka jingker do rai wang ngalanang mentah ban syania hau Blei ban snguhun hau Blei ngalanang mentah ki baro ka bangay kendo ka GM jonga banganang ba ngalong ubri ubas snguhun ha ka GM jonga namang layo ki kamba jong Blei namang lay ka jingker khu jong Blei ha ka GM jonga ha ka shiti ka ju ka shiti kinong Filipi kalnong bakhat kalnong basawat khat ka bakhat we hadu ka bakhat lai ka shiti apostol Paul shekinong Filipi kalnong ka basaw ka khat way hado ka bakhat lai ka ktien ka jong Blei kapan kan mau ko banga ong syapang ka jing sngo kordo namar ngalanang hakano ka jinglong bangalalong kata ka di ka ba Paul wang kumno wang ngalanang for I have learned in whatever situation I am to be content. Nabangalan nang hakanu ka jinglong ka jong abangalong bakatahi ban snguhun namar ngatip bau Blei ulale hi kamba ka GM janga ngatip bau Blei ulale iki ba pala ka GM janga bat ngalanang bat kani ka di ka bau Paul utho sinong Filipi upan kan mauru ingi ki ko kilak ba ba u Blei u bau apostol Paul ungen u Blei u bangingi ngen ulong u Blei u ba pendap di kijon kam jungi bat ngi de ban snguhun bagi de ban ong ngala sngo lanang bat nga sngu thu banga snguhun bat ngala nang ye kata baro ha ka GM tinga ban snguhun ye ke Blei ulale ha ka GM junga I have learned in whatever situation I am to be content kata ka de ka ktien ka jong u Blei bat ye kani baro u Paul usngo thu uang bangala banle ikini ki baro hauta upan syat bor yanga nagajo ka benta ka ktien jo Blei ka ong humni banga ong syapang ka jing sngo kordo namar lanang hakano ka jinglong bangalong hakatahi ban snguhun natip kuno ban penpo bat ngatip kunuan ban sngo dap kerhai hake bat ki baro ngalanang ya kata ka boy ban sngo kedang ro ban sngo tengan ban sngo dap ban sngo kordo ngala ban le ike baro hauta uba pensyat bor yanga Blei un kerku Blei ai bor nan ta ka jing em jingi ko kilok pa bagi nang ban sngohun ha ka jing em jingi bagi dum dan ta ka mensi man kwa lalat bagi dum ka mensim ka ba kwa ike bau Blei syam sngo ba ka jing em ni bat ka ktien jo Blei ngiken mau ba ka shiti ka jong Paul sikinong Show Timothy kalanong ka balay bagi tisgi ka bakhat do ki breu kilong ki ba sbay kani ka jing isbay kalong ki ka ba wan ra ka jing sngo si pat ha ka jing em ka jing ko kilok ba sngo hon ye ka ba bela kerku sngo hon ye ka ba bela le ki kama ba hai kamba ka jing jong pi sngo hon ko ba Paul wang I have learned to be content in every situation ngala nang man sngo hon ye ka baro ye ka ba Blei le ha ka jing em jing u Blei ni oban kerku u Blei ni oban norengkan bar ka tien jo Blei
kan shikri ya pi bi sngo ga ktien jo blai ngi pendem ha ka jing duai au blai bru pa jingi upah beneng ngi dap da ga sngo ngu ga ktien jo me try kau pan kan mau ngi bang ilong ngi de balong ki break was sngo hun ha ka ji em jingi ai yangi ko try ka man sim sngo hun ye ka ga jing pandap ga jo me ga ji em jingi bat ha bang inang man sngo hun try mami menang yo ban the shi bon ki jing kar khu ha ga ji em ni kar khu ko try ye we pi ki sngo ye ga ktien ga jo me try ha ga kerteng ga jo ji singa duai amen